Ka program ai jinghikai kaba san sngi lynter halor ka jingshna ïa ki agarbatti, dhoop batti, hawan samgri bad perfumery na ka bynta ki nongseng kam lajong ha ka thaiñ shatei lam mihngi ba la pynlong da ka North East Centre for Technology Application and Reach, NECTAR, ka la kut noh mynta ka sngi ha Bethany Society, Shillong. La pynbit pynbiang ïa ka rukom ai jinghikai na ka bynta ki nongshim bynta khnang ba kin sngewthuh bha ïa ka jinghikai naduh ba sdang halor ki tiar ki tar kiba pyndonkam ban shna ïa ki agarbatti, dhoop batti, hawan samgri bad perfumery, ryngkat ka jingkhleh lang ïa ki jingiwbih bad kumjuh ka jingpynmih ïa ki. Kane ka jingai jinghikai ka kynthup ïa ki lad khaïi pateng bad ka jingpyndonkam ïa ki ha India, ka jingpyndonkam ïa ki tiar kiba ïoh na ka mei mariang lane kiwei pat ki tiar kiba mih na ki karkhana kiba shna ïa ki. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Executive Director ka Meghalaya State Skill Development Society, u Shivansh Awasthi, u ong ba ka sorkar kan ai jingïarap sha ki nongseng kam lajong ban kyntiew ïa ka sap kaba ki don, da kaba bynrap ba ki don shibun ki skhim ki ban ai jingmyntoi ïa ki. Ha kajuh ka por la sam ruh ïa ki syrnot sha ki nongïashim bynta.